Perlu kopi juga nih video juga am tasking ai play pi hak teng kepetiang tam kebetulan bor jong try jungi Jesus Christ teka video juga am tasking long ba akwa ban wanra ini ke topik ke bang kwa ban simenta ban ikan ba pi wen ba ke video juga akan ke juk juga menta ke topik ke long kwa ban ikan sapang ke jing mak sapang ke jing ke ba mangal ni mapi ke bang ihap ni kendu ni hap ban man haman lagi por haman lagi seni hak cingin ko janga ka jompi te tung ni kran sapang kani ke topik mal ni sapang kani ka subject da seni bat nga hak ni ka seni monta te ke iga jingye ka ba pi kendu hak cingin ko jompi man lagi seni man lagi te ngamla penlen pi mala penlen hak jinglong bru ko janga ni ka jompi mal la ki popang ki basdom la ki ba duk ko kerdu la ha ki basat pakhan ko ta tak ma kajing ini kemudian kajing long jing improve kejonga kejong pi ong pi nggak penlen ketika pisang ke bandingkong ke ba ni siom jing kajing imjong aja haman lo ubru haman la kabru ni jenjar ya ke kam ni jenjar ya ke pisah tengkang ni jenjar ya ke bai bambai di ni jenjar ya ki kajing imjong aja dengan abang ko bong ro kum si penta kajing kejonga kejong pi ke ba kenjado ke bandingkong ke ba ong pi ni ba penlen ni jenjar ni kuslai ia kepisah tetap ongki hawan haman lo beri haman ke beri ongki jenjar kepisah jenjar ke bai bambai di jenjar ke bam kadi jenjar ke kupas tam jenjar ke jing jong aja teka ke bangi de bende ha bangi don ke jing bangi don ke jing jan tukar tang nomor ong pi nomor bangi dok nomor bangi jenjar nomor bangi kerdu mau nomor bangi pang sistem ong pi hak jinglong bro hak jing jenjar ke pang jing sistem ong ni hap no ban perkhat pakla mo da kal ti bas mo nomor bangi dok ong pi poi shedu kata ka kam tu kam thok poi shedu ka kam lute ko ni kom tai poi shedu kata ka kam kapa le sang mo ko ka kam khaimet kan thei kata kam dimet kom ne ko tai ani kata ka kam na mo kam pentrim makai lang salang kom ne tai ampi tang nomor ka jingduk ampi tang nomor ka jingkerdu kam ku jam ne tai ampi ka pen long no yo bru ne ki bru ne kam tam ni kon samla ko ma ka pen long no ya ki bakin leit no aka kam ka bas ni wa ta kam auria kam ta kai kom ne tai henry hang ning ampi ngai kai leng ba ka ni video om tas ni on tin ka jong blek ka hikai yang ni ba ngimdei ban tu ngimdei ban thok ngimdei ban le kanu ka bas niu ha ka imlang sa alang ha ka longing ka long sem kum ta ka tin ka jong blek ka hikai yang ni ya kata la pule ka ni ka bible philap ya ngang pule ka ni bible man ka sngi ngawat man ka sngi pule ka ni ka bible ong pi pa na lo ka tar ngala pule ka na ro pas dang ka bo kut chong ka nol ka tar ong ki man ka sngi rang pule si pule piang ba ka nang le nang bangan sothu shu ka ek ba tin ka jong blek ka hikai te kumanga karan dang phing ni karan phang ka kata kecing kubanga ni mapi kubangi nduk mak kubangi ni siam haman la kasni man por kecing mu jama ka jong kubang lagi barang arus pa aru ka pensarong barang iduk ru ong pi ka pen yalam ni se ka bas henry ong kumal de karan agar video juga ong pi ba pisiam jing ka do pisiam jing ong pi pisiam jinjar ka pisiam jinjar ong pi dwai oble pule ya kedek tin ke jong play tin ke jong play ka pensyai ka aibor ka pensungthu ya ngai pi ka penlai ya kata ke jing ka bangala ne mapi ni ma ni siam haman la kisni haman masyari sni ong pi la da pila pule ka ni tin ke jong play ngati po phimchu pule tin ke jong play ki bor ki pru ki banon ki pula pule ka ni tin ke jong play ong pi po ri khasi ke jong ing pi kitang duna pala kita na apalat ong pi kibru ke pule kan tin jong dei ne do pasta do ko chak te ko ong pi nga de pule ka ga mo nga share pi ba pi pin pule ka la sha ni skin da pi da pule ong pi pro chunga to pi ni video chunga ong pi ha ta ga pot pin sa sung thu sha ba kan tin ka jong dei kan ka bible ong pi ka don sha ka bor ka la sha ban ban la yak ta ga jing ka ba pi ma ka ba pi ju sha man ki sin man ki por ji ong Beling lawan ong ba hawan kawan kata kecing kata kecing tuk kecing kerdu kawan kata kecing jenjar kum ne kota pun ki perlu ong pi habangi kendu ya kan kecing
bangi wan kan ke jing duk wan kan ke jing pang sistem wan ke jing kerdu kom ne kum tai ong pi habangim don pisa tengka kom ne kum tai ong pi babun nge sungu ki bring le ki prok ong ba kadai kan sip jot ba ki hab banduk kadai kan sip jot dei bo ble hu klemon ban ai ko hoi ong kadai ke chim bentang ong pi bo ble klemon ban ai hendu ble par ong ba hoi ladang idon ke sakas pa ko ngarang yo lat yo ti kom ne kum tai hoi ong pi kam dei ke jing la ka chung kam dei ke jing la ka chung phin de kadai ke jing ai ke sungu ba ka chung ple ha kadai ka hendu ong pi ke jing ai kadai ke chung ble jing ku kadai ke chung ble ke jing ai ke chung ble ka jing nang start ka ke jing mut jing perkat kom ne kum tai ka i ka jar ka jing kamet ka ko ka kya hendu ong pi tin ke chung ble ka pen sai pa ingi kata ba ni hap de ken ban trei stom ba tin ke chung ble ka hikai ni kata ba ong ba ni hap ban trei stom tin chung ble ka hikai ni ni hap ban trei stom ni hap ban ki ka ti ka jar ni hap ban lek ban wan ni hap ban ya kran ban khana ni hap ban ya trei lang ni hap ban ya tli kum ta tak ter da ka bangi le kum ta ong pi kawan ken kata ka jing sup kawan ken kata ka spa ko kawan ken kata ka pisa tangka bun sin ha ka jing long bro kum ong pi ni dok ni kerdu or bali ni dok ha ka ri khasi ka jong ni la bla mong ni kan chpang kata ka phang ni chpang ra ni dok mong pi ni kerdu ni pang ni song kum ni kum ta ni jenjar ni khuslai ka daw mi ka long ong pi namar bangim sungthu ya kalti ka bangi dei ban yai kum kuma lep karna video jena shubu na menta na sai pi mo kum tu bal lep kan ang pi shubu na menta pi pendai ka tu katala ka jong pi katala ka ba pi la lok mo kum ang pi ka jing katala ka mo ka tho ka jing e mo ushabi par ka tho ya kata ka jing start jong pi la ne kata ka bor pakhat ka jong pi la tak pengai ushabi ka ba ang pi nim don pisa phim yo pisa phim don lat phim don ti kum ne kum tai ang pi kata ko long ang pi nama ba nim don yo ne ushabi bada dei ba pi don yo ushabi la ngi don yo ushabi ban pengai ya ka jing e ka banga don ka ba pi don ang pi long sup kin ban pengai ya ka jing e la ne ka jing du jing lo ka jing pang sistem ko banga la ni ma pi ndu ka jing im jong ma jong pi man la sti ma la pa ka i ka bodun kam ko ang pi ban pengai ka ne ka jing e ka jing im jong ma jong pi ang pi ka ban neng kong hinga ang pi ni don kam ang pi ban bu yo ble ha khamat du pat hadin na kata pa sa one part jing start ko ang pi ni don kam ni ka jing start ban pengai ya ka jing e banga la ni ma pi ni kan do no ang pi kan la da pi ni ka ne ka video chung ka banga hikai pi na kum ni ka jing hikai ang pi la da pi ni la da pi le kum ka banga na hikai ka kum ka banga pa chai pi klem pem ang pi ki jing e kin sakan ria lo na ka jing im jong an jing im jong pi sungai ang pi ki pro jong ki bapet ya ni video jong ang pi pule ya ni ka tin ka jong ble ang ngar ang pi jat bang la pule ya ni ka tin ka jong ble ang pi ngasala ban yo ya ni ka por ang pi ban hikai ban slok ban yalap pi kum ne lang ba ni video jong ha ka ni ka chu jong ki bo ban da klem ka jing start ang pi klem ko bor pakhat klem da tip yo ble klem da bu yo ble ha khamat jong ha jong pi phle ayu pakhat wong pi don kata jing start pi don kata ka spa ka pho pi don kata ka jing don jing am go jong pi bor ka jing am jong pi ko ma na video jong ma ma pi yo ya ta spa per thai pi yo ya ta per thai pro ko we ka jing am jong ma jong pi en re la da phindu no ya ka ne ka jing im bom chu ku la da phindu no ya ka ne ka men sim kata ka jing im ka ja ka kan jaman sim ko jong ma jong pi tin jong ble ka ba kam don jing mut kam don jing toy e ra tin ka jong ble ka kan ne ya ka wong pi wan kani ka jing du jing kermen wan kani ka jing du mensip wan kani ka jing smorem kumne kuntai kumong ki wan kani ka jing smokutlan ka jing smodu jing kermen kumne kuntai ong na ka iga daw ka long ong pi nama ba ngimdon kani ka bot pakhat ka bobiang ngimdon kani ka jing start ka bobiang la ngidon ka jing start ka bobiang la ngidon ka bot pakhat ka bobiang ong pi kata ka jing e ka jing jinjar lan kata ka jing du jing kermen ka jonga ka jong pi ka ba ni shet mat ma kising lak pot mo ang pi habang idon kana kajing mut perkat bubiang ang pi kata kajing e banga la ni ma pi bangi kundu amana kising ma boro pi kin sakan ria no hi baro naka dentiai kajing im go jonga go jong pi subu mentangan kusai pi pi jenjar ani jenjar ha kaliang pisa tangka ni jenjar kaliang ka bang tadi melatar ta subraka pi suhun ni kata kajing jenjar go jong pi pi perkat de kata kajing jenjar go jong pi henre lada kata ka jing jenjar ka chong pi lada ma nga lada ma pi hi ma shubu no ai sa
ladang iklim lit bela ladang iklim tre iklim kata lani ladang iklim ya kerana kana ladang iklim buat jingmut kumne kum tai hapu long inggalong sem hapu perlok ko jonga ko jong pi kumne tai perkat atu kata kejing atau kata kejing tuk ko jonga ko jong pi to kam sukan rea ai zai perkat habawan kejing jenjar habawan kejing tuk kejing kerdu hakalong inggalong sem ko jonga ko jong pi ong pi kabedon kam yang alani pi kalong ba ngin ya perlu jingmut ching nginya keren nginya kana bar ki perok parjor nginya panjing mut nginya rap mak liang kum ta terta ong pi bar phile kum ta ong pi kata king ong pi kata ke jinduk ke jingkatu ta ke jinge jinjar ke jonga ke pi kan sakan ria kan saphet nanga na pi umde ba habangi jenjar umde bangi duk ni kerdu umde bangi syam jinge umde kum tai ong bang super khat sa ai ta jinge jinjar ke bangang adon ke basing super khat sa ai kata ke jing du jingkermen bagin super khat sa ai kata ke jing ke pipi kan do mana ke sengi ke jing du kermen ke chong hi am ong ka keting ke jong bleng ong pi la da pule ya ka keting jong ka hikai yang i bangim dei bandu jingkermen bangim dei bandu mens ngim dei bandrit mens keting ke jong bleng ka hikai yang i bangin slur bangin don be ka jingkermen bangin poi be ta ka thong la ni bangin yo be bangim dei bandu jing ka keting jong bleng ka hikai yang i ya kata keting jong bleng kam hikai yang i bangin du jingkermen keting jong bleng kam berngam yang i bangin kan pensitom yang i kum ne kum tai kam berngam yang i bangin du mensim kum ne kum tai keting jong bleng am pi kayai ai jingkermen kayai ai mensim kayai ai jingkermen ublei usngu ba yang ala ne pi la ngilong ki bru ka comment la ngilong ki bru ka sngu ba Henry ai berkata kajing sungu bha ka jong pi kamut batakin bangin sungu bha bat batkane ka perthei Henry ngin sungu bha bat da kata kajing tip bru tip lei jong boleh ka hikai ni kita boleh kwa yang i bangin long ki comment ki sungu bha ada mangala nama pi ngilong ki bru ki comment ki sungu bha ki tip bru tip lei ki tip akor tip borom mok do mane yo boleh na tu kodonon ko mensi mo jong ka jong ki bayro e ka teng ya ka nam ka jong boleh sungu bha e comment e yang ai pi ki tin jong boleh ka hikai yang ai pi ya ta kemong hikai pi kene ko pi ki perok samla ni ki perok ko pe ne video tunga ta singong ni nang ko wan kan ke jing sungu bha nang ko wan kan ke jing ik ong pi ya ha kalong ingalo sa mo jong pi kemong pi kadon kam hang ong pi la pi ko ai ka jing ik ko ong bagi hen ki para ga jo pi ken ik so tana ne pin long to ko bus tana ong pi kan mo ong ngidon ke tin ga thlik ong pi ngidon ga ti ka ja ngidon ke jingmut jing perkat ong pi pendon kam hok ong pi ya kan ke jingmut jing perkat jong pi pendon kam hok ong pi don thlik bo pi kan pendon kam hok ong pi ya kan ke ti ke jong pi ya jong pi bo blei lai smo ba yang ai blei lai yang ai pi ka met ko ko khya blei lai yang ai ke jingmut jing perkat ko ba blei lai yang ai pi kan ke khmat blei lai yang ai pi ya kan ke shuntur ong pi bangin kran no pi ki kentin ki bamangala ma pi ni kran ong pi la nginang ban kran ong pi ka kentin ka bangi kran ong pi ke dei ka borba kali ka dawai ba hadu kata ong pi kadang bo pin lai ya kata jing mo jong pi ong pi ngide ban pedon kam hok ma ong pi ya ka tin ka thlik ka bangi kran ngide ban kam hok ong pi ya ka ne ka ti ka ja ka tin jo blai ka hikai ni kata tin jo blai ka hikai ni kata tin jo blai ong ba what to what talk what le ka no ka bas ni wan kuas pa da ko pinle jubor ko nikum tai da ko pinlu te ko nikum tai de kum jong le ko ba treichtom trei hok da ka kti da khayat ko jonga ga jopi padan kam hok ang pi ka tin ga thlik ka jimut ji pakha ka jonga ga jopi de anda ngila yo pa na ta ka bangi treichtom pa da ka wa ken trei hok tin jo le ko ba anda ngila arus pa anda ngila yo tin jo le ko sali ya samru ya kita ke baduk lani ke ba pang ga pistom tin jo le ka hikai yang i treichtom trei hok ong pi kamai hok ngimdei ban thok ngimdei ban tu ngimdei ban le ko no bas ni imla sala ngimdei ban lu te ko hande pi ngidei ban trei hok da ko bor uns ngidei ban trei hok da ti ka chat ko so pi ngidei ban panan kam hok e ka jingmut jing pakhat ka chuma ka jong pi ka khmat bo ble ai ngai tin jong ble ko ong ka ta ba la da ka khmat ka jong me ka penthut la da ti ka jong me penthut to khlong no e ka to brat no e ka Mapanya ke bami mencak berat, satu jok terus teli kamat ke jomel yang mesti mencoba ting coba ke ikai kita, ting coba ke ikai yang ni bangin imhok bangin le ya ke basisha ngin le ya ke bawah, ngin penan kam hok ya kata kasap ke bobli la ayang ai pi, penan kap hok ya kata ka jingkot jingkhat bobli la ayang pi, smooth try ngong pi, bah ke jingkot jingkhat ke jong pi ong pi ke di kaspa ba, kajingkot jingkhat yang ngong pi ke di kaspa ba bobli la ayang ai pi. Kapag san tam ong pi kadi ka jingkot jingkya aga jing mo jong
Abo beli lah yang IP kena kecing kuat cingkia. Kaya kemudian kampat yang IP kelong bang ide ban tri hok pat bang ide ban le hok pat. Bersih kecing long perlu kecing ngalah ni kecing pi, berkan. Hak kecing sungtu bakala kama oro. Piklam do pule kena kecing kecing play mas ma oro. Piklam do yuk tera cing kai bo biang oro. Medang ai kai. Bobun ki perlu ong pi kamtam ko re kasi jungi se sung se tip bai kena ong pi. Ya ki perlu ki bobun pisah lah ni perlu ki badan hing building ki perlu ki badan kali kum ne kum tai mo ya kita ni ong baki de ki perlu ke baruspa perlu ke bapit ke papiang. Henry tin ko jong blai ka hikai ni kata. Hoi ngalap nung kata gede ke spa abakan jadok kum ong. Henry pishu ruspa magana piyo magana kita ki baro Henry lara pim don par kane ka jing im ko jangan sim mo jong pi. Chupu nom ta pi ruspa Henry ka mensim ko jong pi pat kamsu. Pishu lang abe pim don jing su pim don jing sai. Pimran jikumen, piok tak sepak kapur piok lagi bawa pisau lu kaya pitu pitok kemudian kumtai henry ang pi kumpong ro. Piok tak sepak perteh di lada kemesim kejong pi kemudian jingsup pat lada kemesim kejong pi kan pui syakata ka dujok mau kumpong ro. Teka mentu lada piok kata kecing imbok jukun. Kemudian kami ngelong pi ngelong ba mide banyo supaya kena kecing imbom cukup lah ni kena kecing sup ke bukan zaman sim kejonga kejong pi. Imbu shwa ko maong pi wat shwa ka hima kejong boleh. Te oplay uns ailang tam ini kita ki ibaro. Ke bangala ni mapi ke bangipan lah ni ke ba ngi don kam. Mong ketenjong boleh ka hikai yang ni kata. Ketenjong boleh ka hikai yang ni bangim dei ban kwa ya kata spa ka phong im dei ban kwa ya kata ki kita ki rong phong chuk perthe da ka bangin le chubor ko me kam ta. Hindi boleh kuat bangin long kibayai sya aku boleh kuat bangin long kiba minot kibayai up bangin tre dekat ka hok nak baca ka bor mesti apa jonga ka jong ya kaspa ka phong ong pi oi ngaru baduk ngaru ba bom dam kisa ong pi mau ngani thu pi ta hendre ong pi suki jai ong pi la do boleh uman ma la danga tre stom la tre stom ong ba ngan hikai pi kum ne kum bangan ruspa be le ne ngamla apa tip kata mo kum sawan ngamla apa tip ko e ban ja wala ne ba ngala ruspa la de kum ne kum tai hikai pi kata em kum kum ta henre ong pi oi ngamdon ka kisa ngamdon kata ka spa ka phong ong pi ban tum i pi kum ne kum ta henre pingadon pat kata ka jingmut jing pakhan ong ngadon pat kata ka spa men sim kum ong ngamdon ka kisa ban ai pi henre ngadon pat tin ka thlik ong pi ban hikai ban chai ban ai men sim mi pi ong tim kejong play ka hikai ngi bangin ai nastim tim jong play ka ai ka hikai ngi bangin yarap mat kliang gom ni tai ong ya ka bamen sneng me de sneng ya bamen pen i me de pen i ma ya ka bamen de ban kren me de ban kren ya ka bamen de ban hukum me de ban hukum tim kejong play ka hikai ngi kata ngadep karena tu video jong bala de kata bang abang idon ngong pi kata ka sapala na pengidon kata ka jingang jista abang idon kene tim kata lik ngong pi ngi de ban pen kam hok e ka ngong ada don uban mela para jong pila ne porjor jong pigum ne umtai ang pi ka kong ka badon kam ngong pi kolong bang ide ban hikai mar kle yang ang ide ban ya burom mar kle yang ang oi kum na kala ngong pi ka jing e ka pi pi kan du ka jing e bang i kan du ngong pi kadi ka pisah tang ka ngong pi kadi kata ka ya pam kadi ko bang nde ngong pi ya kita ki baro ngong pi la da ni tre ha la da ni tre ha la da ni bu ino ble khamat chunga jong kita kecing ke bangal ni mapi ke bangi kintu ong pi kan sakan ria no hing ong pi ya kita ki baru hak kecing ong bajang bajang pendon kam hok ong pi ya ke ke bo beli la ai yang ai pi kita kecing nang start pendon kam hok ong pi kata sap terni pendon kam hok ong pi ni pi ke jar ke bo beli la ai yang ai pi pendon kam hok ya ka khamat ka jong ai ka sintur ka jong ka jong bo no ong pi ya kecing long bru ka jong ka jong kita perkat ba ngin terus tong bermin bersengi kemudian kurang tu video cuma nang bangin ruspa dan dia ladang ngin laban terus tong ladang ngijai tu kemudian kumtai kemudian tu nong detik nong kemudian kumtai kajing imbrung jonga jong pi ndai ong pi tak long apa baklang wanam ko ajubor ong pi ka spa ko wanam ko ajubor ong pi ta kajing suk kemudian kumtai ong pi dia sya ong pi terus tong minat la ka kam ong pi kita spa ka po ong pi kita kajing suk kan tawan he kajing imbrung jonga jong pi suki jai ong perkat nak kebentai yang ada simen ong, ada perkat ong pi nak kebentai kalawe jom ki kun ki jom pi perkat nak kebentai kalawe jom ke ing kasem jom thong ni kata ong, ada pi pila thong ni ladi kata nak pila yo kata ong pi hang ta kan sim jom pi kan sak suk hang ta kan sim jom pi kan sak pale ong,
mong pi ka thong ka chong pi ka long ba ngin thong be ya ka thong ya ka jing im bom jukut ka chong pi kata ka thong ka ba khamat du mong pi ha ka jing im ka chong pi om ya ka spa porte om ya ka spa ba kan jot na ko mo ba kata ka kyang sarang kala ban bam mo ya kata ka jing dong jing im ka chong pi henry ngin thong ya kata ka spa ka ba kan jado ngin thong ya kata ka spa ka ba kan jam sim bu nang ai bangin thong ya kata ka spa ba kan jam sim kan ka ba om don shooting ken kata ka kyang sarang ka mala ban bam ya kata ka thong mo ya kata ka spa ka ba mangal no phingi rom ka tin ko jong ble ka hikai ni kata dengan ini pila saya bagi perlu jonga ini kesini berpipet yang video jonga ka ba hikai ka ba ngaslok ya ka ni ka tin ko jong ble ngong bi mau ong phi shong ka ni ka seperti im ka ni seperti ong pi ka di tang ka ying shong basa mo ka ba kam dei ka ying shong ne ka jong ni ka ni ka di tang ka ying temporary ka bangi shong tang si po andre ta ka ying shong ne la da manga la da ma phi nga long ki bala tung kre ong pi ka ying shong ne ka jong pi ka long sa de ko peneng ka bo ble la tung kre na ka benta ka jing im ko jong pi en ma pi sa pule im pi ne tin ka jong ble sa song thu im pi sa amat im pi tin ka jong ble ka hikai ko no pen sai ko kam dei banga shu yalap kum ne ong pi kam dei banga shu le video kum ne dei banga shu le youtube kum le kan to video jonga kam dei banga shu le penut por kai ong pi kam dei banga shu ko apan le youtube kana bang yo pisa kum ne kum tai kum bo ong ma henry ong pi kan moi ne ong pi kata kam dei ka jing mut ko jonga ong banga don ne kata jing mut bo kum kata ong pi ngayang kum ne ban yalap ikani gospel ong pi ngayang kum ne ong pi ban le youtube kum ne ong pi ngani ran san social media kum ong pi om dei banga yang tang na ban tai la de si men henry ong pi ngayalap kum ne ong pi na banta ka porte tin jo play from yalap shi ka porte pi long ka jing shai pi long ka mulu jong ka porte ma ng jong play kar kan yang kata tin jong play ji su kum ne ni bangin dei ban yalap ya kan gospel porte kata ka dei kamram ka jong pi bangi dei lam le anda mangala de mo pi ngala pendep ya kata kamram ka jong pi menhang ta ken ka sapu kata sengi jing rom no ne kata sengi ya kata sengi sha no ada mengal ada memping la pen krep ha mang la tri hok ai ka kam ko mu blem sa ai ngai pi ya ta ka nong ka bade kita ke dim bo pinjuk dengan pi la sai ba ka ni video so ka jing ge hi ko pi kan tu ko ma ong pi ka dei ka pisa ka dei ka jing bam jing di ka dei ka jang ku ka ne kum ne kum tai ngam pi le ong pi bu ya ble ha khamat du ong pi bu shwai ble wat shwai ka hi ma ka jong ble tu blem sa ai lang tam ya ngai pi ya ka e bro waktu jingkerman waktu muslim orang ki waktu selai orang kin jumble ka hikai ini kata kerana ini kata waktu selai nak benta ka jingbam jingdi jong pi kepala syai la ni lasis nek tin jumble ka amba ya kepala syai la ni lasis ni boleh ni waktu berupa nak benta ka jingbam jumang tin jumble ka ong supit nuksano itu kestem benang supit nuksano itu jingthung jingtep supit nuksang ong pi itu kemara kim thung kim tep kim bet kum ne kum ta henry yo pada la ka jong ka pam tin jong play ka hikai ni kata ngar modon kata jing e ba kundu man lagi sini man por jing im jong andre ong ya bang don pa e tin ka jong play ba don pa nu play ba nga se kring ong pi long ko ba ka don mo kana long ko mongam don pa kata jing e na ma play na ma ba don ka ne ko tin ka jong play na ba don ta ka por ko play ba ay nga ta ka masuk e ban play ka jing im jong te ni pila sai ba ni video jong ong pi kan ma ong pi wat du masim wat du jing kerman ong pi warna mesin orang pi, dua yo boleh pulih dengan jong boleh orang pi, boleh answer, boleh tip ya ke bangal ni mapi ke bang idon kam haga jadi macam macam. Tapi video tu nanti sini orang pi kalau tak kami, boleh sibun boleh sijar mu boleh kerku boleh dan kat bapi. Ni sekarang orang pi, yo macam kerku ke bakau lah pi ya ni video tu nanti sini, de yang seperti yang pada aku ibat kesini, de tangkum ni boleh sibun boleh sijar mu, sedupat aku ibat ke video, aku ibat kesini, de nak kami tahu burung kacang play.